Blepi kemen kepara hai kene singi pusan ya ka gospel kat kum Lukas long ka pesan kat sau hadu ndriu anda ula dep kren ula ong hau Simon kawa ya kaling siapa kam jeliu pata peno ya kijar bantong ko nong hikai laju bab Simon ngila trei sitom baro simit bat ngim siam ngat Henry ba me ong kumta ngan peno ya kijar kila peno ya kijar bat kila ngat sistai ba kidok kha hadu ba kijar kila jankat ni puson ya kane ke jing le jong Simon Shwaba and kat kerteng ya udah ke wepat ke bangitip Petrus haba ulalik tong dok kha bat lagi parlok kinmen ki para kletre sitom Henry haba ujisu siam ladon rengkat bat u kata kecing tre sitom jong u bat ki parlok jong u kalalong le no ai kapang keba ni perkat hang ni kadai kani ka jing ko ngu jong Simon ya ka ktien jong Jisu ha ka jing im jong iwei pe iwei haba ni penyat hi yala ka jing im khlem rasyanya ha ka jing sumar sukher pat jing penyat postat jong blei kita ki jing le jong i ladai ha kano kano ka benta kan pulam but haba ngile ya kano khalem da yo jing menjur nau blei namar ha ka jing im ka jongi nadu ba lapen man breu yangi hapo ka po jong ka keme ublei ula sut ru hangi ya kata ka mensim banyak sengau ya kasur ka jong blei ya ki ba ni ong ru ya kata kajing yatib lem ublei ukuran hangi hakajing yatib lem jengi hakat unut ke jengi Henry ka no sin ngi ko ngu ya kata kasur ke jong ublei hangi haba labtha hangi ha kajing im ke jengi kumno bangin penyat ya ka ha kajing im Kristan ke jengi ngidon ki nong syarai balang pat hato kanosin ngilak ngu ya kaktien jongki kamtam habakawan na ubishop bat na kilingdo kanosin ngilak ngu ya kaktien sneng jongki bunsin kejing hikai ke jongki kalong keban petin yangi syau blei hari kanosin ngila yai light na kita kiktin bad kam tame ka na sin ya sngau ya kasur na kaktin jong blei haba ni pulei ya ka bible bad ha kene ke juk ya sngau nadu balakha yu Jisu ke e ke bo Jisu ukhat yangi bangin le ha ke jinga dei jongi bad ublei kumno ngin im ya kata ka ba Jisu ong ale bud yanga kapamut ru ban buat ya kecing hikai jong u ko ngu ya kiktien jong u buat ya kecing im ba ula im jen lada ngi la ko ngu ngi la buat ya Jisu shisha ngin long kibak kemen tikumba Simon hang ni hadien ba ula ko ngu ya kiktien jong Jisu oi u Simon jutip ba u Jisu unang hangno dondok kha haktaka duriau lene kapung pat hangno omdon lese ulate bru ba Jisu udai ukun jong umistri ding untip ayu syapang ka duriau pat ka bat kidok kha Henry lajar kata ulah syukongu ya kaktin jong Jisu Henry ulah khet ya usok jong ke jing ko ngu dakba ulangat sistai ba kidok kha bat hoi nitip ya ke ba Jisu ulah kren hadin kane
ukhat ya Simon bon long unong tong briu del habangi ko ngo ngin salong ru ki bai sha jiet hau Jisu di kani ka jingjia hakani ke gospel ya ka balai thu hangi da Lukas to kan long ke jing hikai ngi bangi long ki start ko Jisu long bangi long ki start da ka ba ni ko ngo ya Jisu ya ka tin jong u ya ki hukum jong u to kani ka jing ko ngo jong u Simon kan hikai ngi bangi long berabor ki ko ngo ya ka tin utrai to utrai ni rap ngi da man sim ba koi u blai ukpa baru Jisu baru man sim ba koi ken yai don berabor ringkat pat ngi en yo ro yo trai Jisu Kris jenom la jenom amen